Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Bah Stone Nongbet ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai ruh na ka bynta Darisha Wahlang, na ka bynta baroh ka jingthmu babha jong ngi. Duwai na ka bynta i Mandalin Ïapniaw ban lait na baroh ka jingeh. Duwai ruh na ka bynta Wanda Shisha Jarwa ban lait na baroh ka jingeh. Duwai na ka bynta i Nyiar Banshem ML Aidesius Mukhim ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta ka jingthmu babha jong i Father Johnson. Duwai na ka bynta i Restfulness Wahlang ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Na ka bynta Melsris Karbani namar i don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Duwai ruh na ka bynta Estilin Wanniang bad Liberos Marwein bad ki khun ki kti ki jong ki. Duwai ruh na ka bynta Liles Por ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Diolis Wanniang. Kaba 336. 336. Sha duwar U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Sha duwar U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Da jingkñia bakhuid bad u lyngkha U Trai ngi ainguh. Sha duwar U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Ngi ïalum bad mynta ryngkat bad u. Ngi ïalum bad mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki paid Khristan baroh ki ïalum bad, ngi ïalum bad mynta ryngkat bad u. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi, na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu baroh kaba u da theh halor jong ngi iwei pa iwei. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki jingthmu babha jong ngi. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi buh ïa ka jingthmu lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti. Ha kane ka sngi Saitjaiñ ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta baroh ki nongleh bha jong ka Holy Redeemer Newer Centre Mawklam. Na ka bynta ki father ki sister, na ka bynta ki co-worker, na ka bynta baroh kiba ïarap sbun mynsiem, kiba nang jngai na jan bad kiba duwai ïasaid. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti. Nga kyrpad ïa phi ruh ban duwai na ka bynta kane ka sngi, katba i Lily Mary Nongsiej i nang ïoh pdiang ïa ka jinglong riewniam lyngba i Archbishop Victor Lyngdoh. Ba U Trai un nang pynshlei ïa baroh ki jingleh niam bad ki jingthmu babha. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, U Trai U Blei u kynduh ïa ngi lyngba u Sakaria nongïathuhlypa bad u dang wad ïa baroh ka jingkiang bad ka lynter jong ka jingim jong ngi iwei pa iwei, ïa ka rukom ba ngi im, ïa ka rukom ba ngi ïadei bad U Blei. Namar u phah ïa ki angel jong u na ki por sha ki por ban peit ïa ka jinglong mynsiem jong ngi, ïa ka jingïadei jong ngi. Ha kane ka por to ngin puson ha la ka dohnud ka mynsiem ïa ka jingïadei jong ngi bad U Trai, ïa ka jingim kaba ngi im, ïa ka jinglong jong ka pop. Ai U Trai un nang pyllait lut ïa ngi da ka jingisynei ka jong u. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, map ïa ngi, saikut ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. U Trai to isynei. U Trai to isynei. U Trai to isynei. U Trai to isynei. U Khrist to isynei. U Khrist to isynei. U Khrist to isynei. U Khrist to isynei. U Trai to isynei. U Trai to isynei. U Trai to isynei. U Trai to isynei. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu babha jong ngi. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Un nang kyrkhu ïa baroh ki nongleh bha jong ka Retreat Center. Ko Blei Kynrad, me la ai ha ki ri jong me ïa ka jingkmen bad ka jingkyrkhu ban ïai long barabor kiba koit ba khiah met bad mynsiem. To ai ba da ka jingduwai bad ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, yn ïada bad bteng lynti ïa ngi ha kane ka pyrthei shong basa, haduh ba ngin da poi sha ka jingsuk bneng jong ka jingim lawei. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingpule na ka kitab jong u Sakaria nongïathuhlypa. Ka lynnong kaba 2, dkhot 1 haduh 5, 10, 11. Te nga la khmih ïa la ki khmat bad nga la ïohi ba don u briew ba bat ïa u saithew. Te nga la kylli, "Shano phin leit?" U la jubab ïa nga, "Ban thew ïa ka Jerusalem, khnang ban tip katno ka pynkhiang bad katno ka lynter jong ka." Ha khmih, u angel ba la kren bad u la wan shakhmat, bad uwei pat u angel u la wan ban ïakynduh ïa u. Une u la ong ha u, "Mareh ban ïathuh ïa uta u samla kumne, ki briew kin sa shong shnong ha Jerusalem khlem kynnoh, khlem kyrwoh, namar bun eh ki briew bad ki kynjri ha ka. Nga ngan sa long ka kynroh ding ïa baroh sawdong, u ong U Trai, bad nga long ka burom hapdeng jong u." To rwai bad to risa, ko nongbah Saion. Ngan wan bad ngan shong hapdeng jong phi, U Trai u ong. Bun ki jaitbynriew kin ïa wan ïasoh bad U Trai ha kata ka sngi, bad kin sa long ki paid jong nga. Ngan sa shong hapdeng jong phi, bad phin sa tip ba U Trai ki paid jong u u la phah ïa nga sha phi. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Hymn number 640. 640. To kynmaw ïa ka kular ba me la ïateh bad ngi. Haleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Baroh ki briew ki la lyngngoh ngaiñ ïa ka bor ba jong U Blei. Katba ki paidbah ki dang lyngngoh ïa kiei kiei ba u la leh, U Jisu u la ong ha la ki synran, Wat klet ïa kaba ngan ong ha phi. Ïa U Khun u briew yn sa aiti noh ha ka bor ki briew. Hynrei kim pei pang ïa kane. La buhrieh ïa ka na ki ba kin ym sngewthuh ïa ka. Bad ki la ïatieng pynban ban kylli ïa u shaphang kane ka kam. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi ïohsngew na ka kitab u Sakharia nongïathuhlypa ba u angel U Trai u wan da kaba rah saipeh ban thew ïa ka sor Zion, ka jaka shong jong U Blei. U Blei u mut ban shong hapdeng jong ngi. Bad u kwah ban thew ïa ka pynkhiang bad ka lynter jong ka jaka shong jong. U sngewtynnat ban shong hapdeng jong ngi, hynrei un thew shuwa. Un thew shuwa haduh katno ngi la pynkhreh ïa lade, bad haduh katno ngi ai jaka ïa u. Haduh katno ngi pynkhreh bniah ïa ka jingim jong ngi. Kane ka long kaba kongsan eh ha ka jingim ka jong ngi. Ngi donkam ban pynkhreh man ka por ha ka jingim ka jong ngi ba U Trai U Blei un dup shong hapdeng jong ngi. Ngi ïohsngew na ka ktien, U Trai u sngewtynnat ban shong. U sngewbha eh ban shong, hynrei un pei shuwa haduh katno ka pynkhiang bad ka lynter jong ka jingim jong ngi, ka jinglong jong ngi. Ngi haba long kiba la khreh lypa na ka bynta U Trai. Man ka khyllipmat ngi dei ban kynmaw U Blei U Kpa ïa ki angel ban thew ïa ka jingim jong ngi. U Blei u peit bniah ïa ka jinglong jong ka jingim jong ngi. Namar U Blei u kwah ban wan, ka lah ban long ha ki ïing ki sem jong ngi. Ka jinglong jong ki ïing ki sem, ngi donkam ban peit bniah, ngi donkam ban puson jylliew ha kano ka dur ngi pynkhreh na ka bynta U Trai. Bunsien ka don ka jingma ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ïohsngew na ka Gospel, U Jisu u la leh bun ki kam phylla. U la beh ïa u ksuid na uwei u khynnah. Bad u la pynim ïa bun ngut kiba la khlad la ïap. U la pynkoit ïa kiba pang kiba shitom. U la leh bun ki kam phylla. Mynta u dang pasiaw ha ki apostol, ki synran jong u. Yn sa aiti noh ïa u sha ki kti jong ki nongshun. Mano ba aiti ïa U Jisu? Ka ktien U Blei ka kren shai kdar. Yn sa aiti noh ïa U Jisu. Aiti hangne ka don jingmut kaba ïar. Aiti ka lah ban long, aiti ïa u Khun u briew ha ka kti jong ki briew, kaba mut shet kylla, shukor. Dih ïa U Jisu. Mano ba la dih ïa U Jisu? Mano ba la shet kylla ïa U Jisu? Mano ba la shukor ïa U Jisu? Mano ba la aiti ïa U Jisu ha ki kti jong ki nongshun? Mano ba don bad U Jisu? Hato phi don bad U Jisu? Bad nangta phi la aiti noh ïa U Jisu? Phi la pdiang sngewbha ïa U Jisu? Phi la kmen ban don lang bad U Jisu? Hynrei hadien shipor ar por phi la kyntait noh. Kane ka dei ka jinglong Khristan. Bun na pdeng jong ngi ngi kmen ban pdiang ïa U Jisu. Bun na pdeng jong ngi ngi kwah ban im ryngkat bad U Jisu. Hynrei haba wan ka jingtynjuh jong ka jingim jong ngi, haba wan ka jingpynshoi jong kane ka pyrthei kaba ïar, ngi don kata ka jingma ha khmat jong ngi, lehse ban pynim ïa lade ngi aiti noh ïa U Jisu, kaba mut ka don ka jingmut ban bujli. Ha ka kitab Exodus ngi pule don ar tylli ki langbrot. Ki shait rah ar tylli ki langbrot na ka bynta ki pop, jingsait pop jong ki Israel. Bad na pdeng kine ar tylli kin jied noh uwei u langbrot da kaba leh nusip ne ka lai ngi lah ban ong. Bad kawei ki kot kynrad, kawei ki kot ba la phaleit noh. Kawei ki kot kynrad, kawei ki ong ba la phaleit noh. Kynrad hangne ka long ba la jied na pdeng jong kine arngut. Kato kaba la phaleit ka long bym pat jied, ka la lait. Hangne u Jisu u long uta u langbrot ba la jied bad ngi lah ban ong kynrad. Uta u langbrot bym pat jied ka long ma ngi iwei pa iwei. Na ka bynta jong ngi, u Jisu u kylla long kylla kñia na ka bynta jong ngi. Mynta u Jisu u kren shaphang kane ka jinglong lang kñia. Ba un sa long lang kñia, bad mano ba pynlong ïa u lang kñia, ma nga bad ma phi. Ma nga bad ma phi, ngi pynlong ïa u Jisu lang kñia. Bad hato u Jisu u don ka jingpynlut ne jingbabe halor kane? Ym don. U Jisu kmen pynban. Namar ka ktien U Blei ka ong na ka kitab Sakaria, U Blei u sngewkmen ban shong hapdeng jong ngi da kaba thew ïa ka pynkhiang bad ka lynter. Te u Jisu man ka por u thew ïa ngi iwei pa iwei, ba un dup shong hapdeng jong ngi, ba un dup long kynrad jong ngi, bad u kynrad u peit hi ma u ïa baroh ki jingtlot jong ngi. Un peit hi ma u ïa baroh ki jingdonkam jong ngi, bad un peit hi ma u ïa ka lynti kumno ba lah ban pyllait im ïa ngi. Kane ka bynta ki apostol kim pat sngewthuh. Te ki la lyngngoh, ki paidbah ki la lyngngoh, ki apostol ki la lyngngoh, ki synran jong u Jisu ki la lyngngoh, haba u Jisu u la ong, yn sa aiti noh ïa u ha ka kti jong i bamai nongshun, bad yn sa pynïap ïa u. Kane ka long ka bynta jong ka diengphna. Lehse ki apostol ki kmen ban sahkut bad sah bad u Jisu, katba u la sah ïa 5000 ngut, katba u la pynbeit ïa ki khmat jong ki matlah, katba u la pynïasngew ïa kiba kylluid, katba u dang leh ïa bun ki kam bylla, kim shym la poi pyrkhat ïa une U Blei. Ki la kheiñ ïa U Blei, ki la pynbna, ki la phla ïa ka jingngeit ba u Jisu u long U Blei. Mynta ka la wan ïa ka jingong na u Jisu, yn sa aiti noh ïa U Blei sha ka kti jong ki briew ban pynïap. Kim pat lah ban peipang ïa kane, kim shym lah ban shempang ïa kane, bad ki la lyngngoh. Hynrei ki la burom ïa u Jisu bad kim shym kwah ban kylli. Ka ktien U Blei ka ong ki la tieng ïa u. Tieng hangne ym dei ka tieng kumba ngi tieng ïa ki pule, hynrei kumba tieng ïa U Blei uba don burom. Bad ki la tieng burom ïa U Blei ba kim shym kwah ban kylli bad shaphang ka jingmaïa jong kane. Te kim shym la peipang, kim shym la shempang ba u Khun u briew, u Khun U Blei un pynim ïa ka pyrthei lyngba ka diengphna. Kane ka dei ka jingeh jong ba bun ngut kiba ngeit. Ngi baroh ngi duwai ba ngin dup lait im. Ngi duwai ba ngin dup ïoh jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ba ngin dup ïoh ïa ka jingkyrkhu kyrhai halor jong ngi. Hynrei haba poi ïa ka bynta jong ka diengphna ngi ong, ko Trai, ngim pat lah ban pdiang ïa kane namar ngi tieng, ngi angnud, ngi khuslai ba ngim treh ban pdiang. Kane ka dei ka jinglong jong ngi ki Khristan. U Jisu u ong, lada phi kloi ban pdiang ïa ka diengphna, kan sa bud ïa ka diengphna ïa baroh ki jingkyrkhu. Khamtam eh ïa ka bneng. Ïa kiba kwah ïa ka bneng ki dei ban sngewthuh ïa ka jingmut jong ka jinghikai jong u Jisu. Ngim dei ban long ki khun kiba sahkut ha ka jingkmen bad ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Lada ka pyrthei kam tyrwa jingkmen ne jingsngewbha, ngi dei ban long kiba kloi ban wad ïa ka diengphna ha ka jingim jong ngi. Namar U Trai un thew ïa ngi ïa ka pynkhiang bad ka lynter jong ka jingim jong ngi, kaba ngi im kumno. Haduh katno ngi kloi ban pynkhreh ïa lade. Katkum kata ka pynkiang bad ka lynter, U Trai un sa phah shong ïa ngi ha ka Sion, ha ka Sion ba dap da ka jingkmen. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid, ko Trai, pynkhreh ïa ngi iwei pa iwei ban long kiba shlur ban pdiang ïa ka diengphna ha ka jingim ka jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingïeit sbun jong me. Me la kwah ba ngin long ki khun jong me. Bad me la wan ban thew ïa ka jinglong jong ka jingim jong ngi. Kyrkhu ïa ngi Jisu, ba ngin long kiba shlur ban pdiang ïa ka diengphna, ba ngin ym long ki khun kiba shukor ïa me, kiba shet kylla ïa me, kiba die noh ïa me ha ki kti jong ki nongshun. Ïa ngi ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, la thiah sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na kiba ïap, la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasynñiaw ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Nambar 384. 384. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Pa, ngi kynmaw burom ïa ka kmie jong U Khun jong me U Jisu Khrist. Ai ba ka jingïoh bynta jong ngi ha kane ka jingkñia kan long kum ka jingtyrwa bymjukut ha me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, Ka deiti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ban ïaroh ïa ki kam bha jong me ha ka jingkyntiew nam ïa baroh ki riewkhuid, bad khamtam katba ngi dang kynmaw ïa ka Maria ka theisotti ba la kyrkhu, ban pynbna ïa ka jingsbun jong me katba ngi dang duwai lang ïa ka jingrwai ïaroh jong ka. Namar da shisha me la leh ki kam khraw na bakut sha bakut ka pyrthei, bad me la phriang ïa ka jingisynei ba kyrhai jong me na ka pateng sha ka pateng, haba me la khmih ïa ka jinglong rit jong ka jingshakri jong me. Me la ai ha ngi lyngba jong ka ïa u nongseng ïa ka jingpynim ïa ngi, u Khun jong me, u Trai jong ngi u Jisu Khrist. Lyngba jong u ka kynhun jong ki angel ka mane ïa ka burom jong me, bad ka kmen ha khmat jong me. To ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh bad ki ban ïarwai lang da ka jingkmen katba ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, u syndon baroh mai ki phang, lyngba pyrthei ki ïai rwai lang ka jingïaroh Hosana. Hosana sha tongtong, U Hosana. Ka jingïaroh ïa uta ba wan ha namar ka kyrteng U Trai, lyngba pyrthei ki ïai rwai lang ka jingïaroh Hosana. Hosana sha tongtong, Hosana. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam, to ngin duwai naduh ka dohnud ba U Trai un pynshlei ïa ngi baroh da ka jingaiei ban ïeit ïa u, ban ïada ïa u Jisu, ba ngin ym long ki khun kiba shet kylla ïa u da kano kano ka daw ha ka jingim ka jong ngi. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi u Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka bynta la leh bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong u Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ka klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi kwah ïa ka jingmihpat jong me. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguai de, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Kynmaw ïa baroh ki mynsiem hadien pynkhuid. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh. Ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Assisi bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ka jingai ka jingkyrkhu, khamtam eh na ka bynta ka Holy Redeemer Renewal Centre, na ka bynta ki father, ki sister, na ka bynta ki co-worker baroh, na ka bynta baroh ma phi kiba ïarap sbun mynsiem ïa kane ka centre, da ka jingduwai jong phi, da ka jingïoh jong phi, ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa kane ka ministry jong ka ktien U Trai, bad ka ministry ban ïalap ïa ka khubor babha sha ki hynmen ki para. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, na ka jingpang, na ka jingshitom, na ka COVID-19. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïai markylliang. Ha khmih, U Khun langbrot jong U Blei, ha ka me uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long uba shym hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei sa ong tang la ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko hynmen ko para, pdiang ïa U Jisu ha ka communion mynsiem bad duwai jar jar ha ka mynsiem jong phi. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingïeit sbun jong me. Ba me la teh seh halor jong ngi ïa ka jingai ka jingkyrkhu lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu na ka bynta kane ka jingai lad. Bad me la pasiaw ha ngi lyngba ka ktien jong me. Bad me la ktah ïa ngi. Bad me la pynkhoit ïa ngi. Me la pyllait lut ïa ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei mynta. Ai bor ïa ngi iwei pa iwei da ka jingïeit jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa kane ka sngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ka Novice Lily Mary Nongsiej ban sa shah pynlong Triduum mynta ka sngi da i Archbishop. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Kyrkhu kyrdoh kiba lynga mynsiem. Kyrkhu kyrdoh kiba la kyntait ïa me. Bunsien ngi la aiti noh ïa me sha ka kti jong ngi nongshun, da ka kti ka thylliej, da ka kren ka kana jong ngi. Map ïa ngi Jisu, pynkhuid ïa ngi Jisu. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi, kiba thiah pang ha ïing, kiba thiah pang ha ki hospital. Pynkhlaiñ ïa ka met ka phad jong ngi mynta. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid, kiba kyrpad ïa ka jingthmu jong ngi mynta. Jisu ba ïeit, ai ka bor jong me kan nang wan hiar halor jong ngi iwei pa iwei mynta. Ai ki nang ïoh jingisynei halor jong ngi. Ai ki nang ïoh jingmap na ki pop. Ai ba kin ym long kiba kyntait ïa me lano lano ruh ha ka jingim ka jong ngi. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Ai bor ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid. Pynkylla ïa ka met ka phad jong ki, pynkylla ïa ka mynsiem jong ki, pynkylla ïa ki ïing ki sem jong ki. Kyrkhu ïa ka jylla jong ngi, ïa ka ri jong ngi, ïa ka pyrthei baroh kawei. Jisu, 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 ai bor, ai bor, ai bor, ai bor, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ngi ri sakramen ba me la ai ha ngi ïa ka Ïukharist bakhuid, bad da kaba me la bsa bad kyrshan ïa ngi ha ka lynti sha ka jingim bymjukut. Ïarap ïa ngi kiba kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti, ba ngin lah ban wan shisien ka sngi ban ïoh bynta ha ka jingkhawai bneng jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïa leit suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, shibit shibun shisien ngi don ka live mass da i Archbishop Victor Lyngdoh ïa ka jingleh niam ban pynkyntang ri niam ïa i sister, ïa novice Lily Mary Nongsiej. Kumjuh ruh ngi lashai ngi don khyndai shiteng ïa ka mass bakhuid. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin duwai na ka bynta ka jingthmu jong u kpa bakhuid bad na ka bynta ka jingpynjem ïa ka jingpynshitom shipor. Bad ruh ha kane ka sngi ngi kynmaw, ngi duwai na ka bynta baroh ki nongleh bha ïa ka Holy Redeemer Renewal Centre. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka kyntew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Wat la ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sor ka koit jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ngi duwai kawei jingduwai ka Maria na ka nombar 281. 281. Ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.